balai kari Amerika kalak keno ya katma Russia bat Ukraine kum katma jung Modi. And then the taxpayers lose because we got to fund Modi's war, okay? The road to peace runs at least partly right through New Delhi. Putin's war? I mean Modi's Okay. war. Let me ask you because this. the road to peace runs in part through New Delhi. Ka jinglong jingman menta hapdeng ka jingedei kari India bat kari Amerika kiladon haulain uba ba bat ba kidak kisin jong ka jing orpat kilas dang ban pau perthei menta usnem bat lada kanyai peteng kumni kumba kadang suya jalong hakini kisngi I kumba ka jingedei perlok ka basisha bat daki posnem kala ban kudno shisndon bat kani kala ru ban kta ia kari Amerika hi barok kawai omtang ia kari India. Uskretri katnat platengka jungka Amerika uskot basen ulak tentu ia ka Europe bahkan yasno ketilang bat ka Washington hakaban penkiu ia ka khajana bat ia ka dor kimar jungkari India. Sisngi hadin bala ai kerteng ia ka thma Ukraine kum ka thma jung Modi nong ai jingmut jungka White House upitar Navoro ula shim ia ka kamram ban batai yaka kai kapateng jungka India haki jingtho balatho hapo kitwita ulong baka jingbu khajana san 4% jung presiden jungka US Donald Trump yaka India kamdai syapang ka khajana pateng bomhok jungka New Delhi hendrei kadai ka jing penduno yaka jing im pisa kabala penjrong syaka masin thma jung Putin nangta ula batai kumno ka jing khen jungka umpnyang India Russia ka tregam kinong thit nong pet jungkari Amerika kithit yakimar jungkari India kadba ka India ka khanglat yakimar jungka Amerika lengba ki khajana ki bahe bat ki jingkhang ki bomdei ki khajana ka India ka penun kami ki dolar jungi banthit yaka umpnyang Russia bat la pendunador uloong dakaba benrap ki nong penkuj umpnyang jungka India rengkat bat ki perlok ka Russia bas ngap jar jungki ki penkuj bat penkelaya ka umpnyang jungka yo rong saw naka benda ka jing betoi ka bakraw haka yo jungka perthei ngi peniat ya ka jingdu nong haka khaye pateng ka basan pho billion bat ka India bat ki penun kam ya ki pisa jungi banthit ya ka umpnyang jungka Russia ki penlong ya ka jing peniap bat ki nong Ukraine kiap laong upitar Navaro ka India ka thitru ya ki tiaria le jungka Russia bat kadawaru na ki company jungka US ban penkela ya ki tiar sipai ki bakongsan bat ban shna ya ki karkhana ha India kata kadai ka jing penkela ula penrap Navaro ubadai nong yarab jung utrom ubala slemha bat ubadai nong kersan jungka MAGA ula keno yau presiden barim jungka US kata Joe Biden ba upet chakwe pat kaliang lada ka India kari sensyar pajba kabahe tam haka perthei kakwa ban syak hen kum ka strategic patna jungka US ka don kamban le da kum maipat kalenti syak ka jingsuk hapo ka Ukraine kayat lengba napo ka New Delhi ulo ong biang omtang baka Amerika kalap penjari ya ka khajana ka basan 4% ya kari India hendrei kala don ru ka jingma ka bajurpha halor ki visa H1B ki ba khambun sin ki ai jingmatoi ya kinong trei badai napo kari India kinong bat office hapo ka sorkar jung utrom kiladon haka mission ban peniaklat bat ban pensito mia ka India nak menta ki rukom le kiba ki weipat kiri ki bodro kum kanuksa kamdai ka India hendrei dai kari China ka balong kanong thet ka ba hetam ya ka boarding jung ka Russia wala kata ka Amerika ka kentho ya ka India bat keno ya ka baka ai pisa ya ka thma Ukraine Amerika ka dangwat ru bandrung haka jingete kular hakaliang ka boarding bat kari Russia kat kum ka khobor chung ka Times of India ki jingkren chung kilong kum ka jingpen jalan yakar kom yakun chung presiden Donald Trump bat on omweng yaka khajana lemda ka India kan om pensngap yakari Amerika haka juk kapor loong baki jingkhang thmai halor ki visa kan kta shibon yaki kam khai pateng bat ki samla papule ha US ka bat thmubet yakinong India u Ivan Feigenbaum ubadai u he barim chungka US Department u don mentahag garki environment ulong baki jing persang ban budur yakatma Russia Ukraine
kum kathma jing modi kilong ki bomdon jingmut bat kilong kum ka jing penthut ye ki postnem jong ka jing ya dei ka ba perking ba ulak kentho ba ki benta hapo ka Washington ki pau ba ki thmu ban pendam no ya ka jing ya trei chung ki arliang mamla ka ba arphusan snem ban penskem ya ka India hapo ka lentia chung ka Amerika kinong pej bini ah Europe pat Amerika kila syak peni kum kiba maham persya ya ka jing pen kela ya ka sensyar pajba ka babun priutam haka perthei haka por ba ki jing trelang kiba thmu kilong kum kiba kongsan haka ba penia ya ka jingkiu chung ka China ka jing ya sngu thu jing mut hapdeng ki babun ki riu shempang kapau ba ka Washington ka penduk jaj yala ka jung ka jing mentoi ka bajrong dak ba penduna haka jaka bania penbej pat kari India